Wilson ki badan kaspa kim su tho yak jing jar cho ki we bat kim su tho ro yak jing sitam cho ki we ki badok nre kim sim ki basu tho ki kloi ban yarap ki we ban ai yak kino ki jing don kam cho ki ha ka por ba ki dok ki koldo padai hang ni bat su ong ba ki badok ki dai ki rus new kam la ban la bat su ong pat ki barus pa ki dai ki rus new kam la ban la lengi dai ban dan la ka jong kanong le pada yang ni kacing yarap ya kiwai polisi ublai uye se malah kapor pi pat kata kacing yarap tapi ya kiwai ki badu entah ublai uye i padu ai kacing kerko ya pi barabor malah kapor bertolong ro kebiayaan kamsin ba kuat kemisida bat se ban yarap le namta kiwai ki badu